Kini di cakap bah lah ban sedang nak tourism cakap ki internet cakap ki bajarngam ki babun ki mau ki plang ki ding ki krem ki wa bat kaler khui hang ne lada phio ban wan ban pe kalong sha ka basubang bat kalong sha kum ku paradise di kini ki mau ba pila ban pe ila ban songkai kini kadai ke jaka kepala kerku da ublai trai kenrat nang phau nang bu kadai ke jaka ke pengat haduk kata-kata kadai ke jaka ke ba ithiang ban pe kat kadai ke jaka ke khoi ke badan ki babha ki la ki jong ki khmat di idan kampat mat sumari kamariang idan kamban eje kamariang kani kamai mariang kadai ka jeng em jengi blai ula bo yangi hang ne bangin em sok em saing bat bangin em da ka jeng kaman da ka jeng paho bat da ka jeng e ningkong ning eje ki para marjan ka baar ngin eje kani kamariang Rai ka bakong santam dan kamban eje utrai ubala ayangi yakat kane ka perthai ka badap da kadut bat kangap ka badap da kiwa doi da ki poleo bat badap da ki jingthau ki bangim la sho ban batai rai ki ba ni dan kam nakawai kasngi sakawai bat barak kini yo da ka jeng kerku ka jeng ublai jengi ublai uba em deh halar kata kanong rem ka burom ka jeng songo kan lek lot sa utrai jengi bul ai ngi kan ek jaga ka ba internet hadu kan ne te prari ka bakongsan ka kam jengi mata kalong ban penjerngam ta ka bangin ya thong no daki ding kumne kumbangi pen i mata hang ne namar hakine ki jaka ki balai ladang sedang ban thong no sedaki ding kamot ngin yo ek air khoj ngin yo ek oksigen kani ka thando ro kanang spung ki jing thau ro kinang mi bat ka jing jerngam ro kanang jor ki klau berben ki nang reben ladangi sngo ban yashimanta ban sedang no ban thong ding te perlok karkom thong ding kadan ar penta kawai kalong ba dan kam ban thong kum kini ki ding physical tree ki bangi haban kata bat ki bangi haban ra tenda kila he ngila ban pom ngila ban snayeng ngila ban lek kat bangi sobet bat ngila ban sna pisaro namar ngila ban di kat bangi sobet mar ki dei kaspa kamariang bal ai do blai kebenta ke baar pada kadai ya kitu ki bomdon ki jaka ki puta ki klau kum kine ki lom kum kine rai phila ban yadan benta le se watla da phi dan ro phila le se phimlap ban wan thongi ki ding ban wan penjerngami ni kilom na ki daw ba phi bon kam le se phimlap rai ka benta ka baar ni khot kata ka digital forest digital reserve forest deleng ba ka ne ka digital reserve forest phila ban thongi ta ki digital tree ha mobile jong phi phila ban penjerngam ha mobile jong phi but on back up lane on kersan borba da kini ki ding ki balong sha hakini ki lom hakini ki klau the day halor kata kanong rem lapi lap ne phim lap lapi dan jaka ne phim dan jaka rai dak basuk
nadu mata si bapio iya kan bat pio so kan bang keren mga pila bani sim mata ban sedang no ban tung ya ki digital tri haki mobile jang pi bat ngen sahi kai mangi enda pila sim mata ma pi ngen tung ya ki deng ha mobile bat ken sahe kum ne iam ini ro kideng badan sini caka jangi belah he bat kidang he tekan long kum jo ha mobile jong pi kideng kat nang mi singi kinang he kinang bon bat haba kideng kinang he kinang bon kata kadai kajing yo nong om tang ya pi raya ke pertai yangi namar ngin sayo ya kal khoi te perlok kan bhasibon bangin sedang no ya ne kam lek se la dangim la bentung sibon kideng sedang chua tang uwe udeng ha mobile jong pi penlut da ka pisan opla bentung bat ngin sa hikai mangi kum no bentung bat da playo jing hikai da ka bosuk kini kideng kin sa jerngam kin sami kin mi kong ha mobile jong pi ka baat kin sami kini kilom ki baselan ka balai ngin sa yo sibon ka pisa rengkat kal khoi bat hangta kamariang ka sadap da ka jing khoi kilom ki baat ne ki ba tham ne ki ba jorong ki balong riat ro kit sedap stang kideng jerngam bat om tangata kham tam ko pisa na ka jing de jongi ka tu kal khoi haki waida ki bor in sayo pisa man la kapor wat lada githong no digital tri ha ka mobile tile ka badai banle sedang ne barit pin sayo rakat bat ki jing hikai dak takot ko ngin ya teling ya trelang bat kari jongi kan sadap dak ki jing jerngam ya matanga spin i dak ne kerkom te le ma phi ka badai banle ada piso ya ham ndai mangi la nang ya chkmat ngai phiro pin sia trelang bat ni tangkan ne shwa khublai shibon khublai shi hajar ngo